Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kalingko si Klad kabashis nampura jong Dr. John Sailo rintathiang unong sange ka Bethany Hospital Shillong kan salong hakaka santrik yayong arjar paway. Kajing Klad u Dr. Sailo kadai hadian balapin bana bolayo ya kajing pang COVID kat kandai bat kabadeiru hakaka lai trik u yayong arjar arpau. Nangta hadian arsngi ula Klad no nakani kaslapurthai kata hakaka santrik jong ju benai. Hasyo bandaki ya kalingko sngi Klad banikong jong Dr. Sailo unong sa hima ula yo banikren badu Dr. Kentil lang sanmit ubade quality manager nodal officer ubade pet ya ka dialysis unit badu no aktien ka Bethany Hospital Shillong ublai thu bak hospital baru kawai ka sadak hiker pang hakaka santerik mentau benai hapo ka te ka jaka sumar bat kan sadan ke jeng libu sentiu haulum jeng tap ulai thu banadu balah ple biang ya ka hospital kata nadu jemang arja arpau hadu menta menne kipat ba klayai beteng benwan chem dawai bat phak sumar hakani hospital kumalong hakipor menshwa hendrai kipat ba iklabot berking ikikendon na ka benta banyada na uniu khnyang jengpang dan hi kajing penkreak kandiat nakal yang ka hospital kan yang sadan ka service ke bangyong memorial service mau ban kenau ia ji ka khat santrek ti untuk nsial ibu sentiu halum jing tap ro nakal yang ka hospital hoi menta ti kila long biang kumjuk kumbalong mensua kumake por shua jong covid por bangidang libiang hau benai mi mensham snam ka don hi kajing tiang menta pada ski kalau long biang kumjo kumbachulong marsan penra kumtu hakjing long breu ti ni don hi gajing ngau tiang tamba ni don hi gajing kermen ro banginam lelei ti da kababuram hiru ya ka jing ngau ya ka jing ngau jang ki staff ba jang ki pajba marsan yo report jang isa ni shimga decision ban khang ka hospital kena bangin contain ya untuk nang jengkang atau pur kang menurut bang ibang pi nomor 2 misal bentuk bani hoi dok por masan kang mengi ki baran hospital misal karantin hnia hala ke jong ki kamera kabam ki penbiang naka sarkar hai ki phai ni na ka breakfast ka jing bam sni ka shamiat ka shajamiat bat ka dinner Kinopang tu por ribu hai nak dan kinopang kidon kinopang kumba nyopo armut tu kesini ni chef na ki hakwe ka blog barokhat ka chong ka kamera teki sini ki babuat pada ki bal long fit ban discharge ka sarkar ka lai alam shaki quarantine center pada gitu ki bompat long fit ban yo discharge te ki la transfer shaki we ki hospital long handen bangila khang por bangidang sha karantin kiran hi kinong pang ki ba shek phone ki doctor ki jongi baki kwa na hospital jongi ba kanpli ba te ki sha ya consult hi lamba ka phone bat ki sha tit ki dawai na ki pharmacy mod ki yo hak por bangidang khang ka hospital bat ki to ki ba don kam ban ka jing smart ka ba kham karki teng yong ki ba ba ki no shkwe ki hospital hak to ka por kajing kita ya kata kadon hi ya ka hospital ka jongi tambangi kemen pada bangi don kemen siam jing trelang bat wat la ngi khang ru da ka men siam long da ka bangi trelang da ka bangi yu ka management ka ai tu lab ba jabal khat ke staff bat la da ka hospital ka la khang suppose ni long ka tu lab tin ki yo ba ba khat kan nong bat ie na ka jing pangu covid ti ngak kum yo sngo bat ngam sngo happy ru ba kum kinong tray jong ka kot ka khat mo ki medical health professionals bat nong na ka jing ting yo covid ki hap in ka kam tamot daki tamot kim dan chance ban tray shoi am shken shakwe hospital ru hakno no ka chaka covid undan ba am shken da free sign tang ka jing ting covid timano ban shem padai pe yo la sing la ban hak to hospital ru ngiron kam am fi ka covid duty kalau nak tahu lah kata
ngah verify ke human resource department ngan kali in case kidon ki bakum kita ma ke resignation hadin baklat no isa ke management director idai ilok chung isa anti sailu ni syai khot ien medical superintendent idai Dr. Rebecca Karsai Thiang idai kun khat du chung isa deputy medical superintendent idai Dr. Hazarika idai ENT specialist jungi chief executive officer idai Peter Sailu Karsai Thiang anta chief financial officer idai Iba David Sailu but chief operating officer idai Kong Bashida Lengwa di and nisha involved lot what ki consultant ro barakhatkan in management and any clinical decision process ke kalong ke hospital jungi ngim bakadon sha kata banong bakadai ke family business lani that very family management ni dan ngilong baik kum siang dia ki jong bayang jong isa bat mangi ke doctor hospital bat ke staff long ngilong baik kum siang ka jing paniat ke hospital ibat kumi ngadai quality manager nanta ngadai nodal officer ro but in charge jong ka dialysis unit but spokesperson jong ka hospital kijing sing sa nut te ka don kijing sing si ro ka don phak to ka si abang yu ki kubor mo kila patai kubor ba pan ta bum sha ban thang bum sha tamba kum ki brio kijing long brio ni map hi ka ba ya ka ba ja to ki por wei ngakwa pan kerpa ki pan ba ba jong ni ba daki mi shabar kedai ban dang kamas kedai ban penyaya maintain social distancing but kumju ro daki don ai kedai ban sat ki team man kapor kan but ye gitu ki bla yo ka lat ban shim yo vaccine nga kapan ye bar khat ban at least kedai ban shim yo covid vaccine ka protocol kadang ne bai kumju ka wei ki visitors ya ki nongpang ki bathya ngimpat sha ni sa baitang ni way attendant ya ki patient ki ba long stable nang idan kam armut ki nong ap ki ni sha kat kum ka condition jang nongpang ti bar khat ki ba rong hospital ki dai bandang mas klam ka mas te ngim sha pan rong ti bat ka screening ru kadang ya kat yu ba one hospital bat ki don jingpang ayu bat ki wan ai kuntu benda ka safety jang bar khat yang ni pihak dap ai je Hawa nyedang dapai bat kadang ya hi kini kisni ro na benta ki pat ba ki ban wan sham ni pli ka sni nakong sni balang bat sni saja shpo baje du sam baje ki staff jungi menta ki la bon hi basham te menta ki to ki ba so pau san snam bat chong ki ya wan sham ni pe ba ro pi engine hawa tan ko ba san pau ru pau ka sni pat ba ki ban sham inject nang ni kan hadu mentam pad don kan ban ong ban yo adverse reaction manu manu kia normal hi bar khat kalian ku chonga ti da one bang second wave such as sin teng ai kan kata hi ya ka imlang ka salang wat ya ka healthcare system ro nama shkin ki labun bang ki case kum shamam bai shadal hi yang ding dang duna ki hospital yo ki case ki khambun ban ka jing thia Badon hospital fi kan sa long kul mar bha ka jing i chunga te